Nga dei uei ma nga? Hynrei ka don ka daw, to sngewthuh seh paidbah. Mar phi nga lap ong ba lada nga sngap jar ruh kin ong ñiangkong uh. Lada nga kren ruh ki ong nongthaw kulmar. Te hynrei nga ba nga buh nud palat ka long tang ne kawei. Ki paidbah ki dei ban tip, nga rung sha ka VPP halor ka clear cut condition ba kin pdiang ïa ka state reservation policy kumba nga la ïeng rangbah naduh ki por ba leit. Nyngkong kim treh, bad hadien ar taïew pat ki pdiang ha kito ki por sha ban rung VPP. Te ba ki pdiang te nga la khmih lynti ka la biang kein. Te haba nga kylli pat shuwa ban ai jingmut shapoh State Expert Committee, ki ong ba ki la pynkhreh tang ka job reservation on demographic population. Te nga ong shaei ka academic? Ma kaba ktah ba ki khun samla ki jong ngi ka dei ka academic. Mo da ba burom ïa ki paralok Garo, kumba jaitbynriew jong ngi ngi la compromise mynta la 52 tylli ki snem. Te kum ïa kata ruh kim sngewthuh. Te ka long ba ki betray ïa u paidbah. Kata dei kawei te ka roster system. Mo, Honorable Chief Minister u dang ong ba i Bah Ardent sangeh noh ka jingïakhih, ngin pyntreikam prospective roster. Hynrei haduh mynta paidbah ngam shym thok. Ka treikam retrospective, hato ngin klet noh, ngin sngap noh? Hato ka VPP kan sngap noh khlem ïakhih shuh? Te haba dei ka creamy bad non creamy layer, kane ruh dei kawei ka bynta, hato ka VPP ka khlem jop sih na ki non creamy? Shuwa kin object nga ka dei ban pyrkhat ïa kata kein. Haba nga rah kine ki issue, to kam dei na ka jingmyntoi jong ka state? Hato kam wan pat ka jingmyntoi ka party? Lada nga kren ki issue ba nga rah hapoh assembly kiba long pyrshah ïa ka party, te nga long anti party. Te hynrei namar ba phi betray ïa ka reservation policy kumba ngi la kut, te nga pat nga shu long confident. Ho, ym dei ba ngam shaniah shuh ïa ki. Hynrei nga shu long confident ha lade shimet kumba nga la ju ïaid ïa ki por ba leit, te nga rah ki issue ma kaba ngi discuss. Da poi shapoh ka ban discuss te la kut ka por kaba ngin submit ïa ki item shapoh ka assembly. Namar ngi la ïohi hapoh assembly ruh kaba dei 30 tylli ki item kiba ngi la rah, ïoh ïakren tang ar tylli lai tylli. Nai pyrshang ban pynsngewthuh bakla paidbah, nai pyrshang ban pynisih jubor ïa paidbah ïa nga. Namar ngam shym leh kaei kaba bakla. Te kine hi ki jing U MLA ka North Shillong Constituency, u Bah Adelbert Nongrum, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka sngi Thohdieng, u la ong ba ym pdiang ïa ka jingpynmih hukum ka seng Voice of the People Party, VPP, ban weng shipor ïa u na ka jinglong dkhot na ka seng VPP, bad u la ong ba ka jingshah suspend jong u 3 snem ka long thik kumba beh seng. Dang shen ka VPP ka la pynmih ïa ka jingpynbna ba ka la suspend ne weng noh ïa ka jinglong dkhot ïa u Bah Adelbert Nongrum bad ïa ki saw ngut ki nongïalam ka seng VPP halor ka nongrim ba ki ïaleh pyrshah ïa ka seng. U Bah Adelbert Nongrum haba kren bad ki lad pathai khubor u la ong ba hashwa ka election MDC u la dep ban kyrpad ïa u President ka VPP u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ban khot ïakren ban pynbeit ïa ki jingbym ïaid beit hapoh ka seng. Hynrei u President u la ong ba ym don por namar ka jingbun kam election. Hynrei kaba khraw hi ha katei ka por ka dei ban ïa pynbeit shuwa ïa ki kynrum kynram hapoh ka seng. U Bah Adelbert u la ong ruh ba ka jingpynbna ka seng ban sa pynbeit ïa ki kam ka jong u ynda la dep ka election MDC ka dei tang namar ba ki tieng ïoh ka ktah ïa ka seng VPP ha ka election. Hynrei ki la dep pat ban rai lypa ban weng noh bad ki sa shu pynbna mar ïa dep ka election. U la pynshai ba ym shym la mih na ka seng bad u khlem leh kaei kaei kaba kin pynbudnam ïa ka seng bad ym pyrshah ïa ka seng. Hynrei kaei kaba u pyrshang ka dei tang ïa ka rukom pynïaid ïa ka seng namar ki la ïaid lait ïa ki kyndon jong ka seng. Hynrei kan shong pat ha ki paidbah ba kin bishar ïa kane. Hynrei haba ki la wit ïa u ki la dei ban pynmih syndon na ka seng. Hynrei ki la shu weng shipor ïa u kum u dkhot ka seng. Ki la ai ïa ka show cause da ka jingthoh bad nga ruh nga la ai da ka jingthoh. Hynrei kumno ki hun keiñ haba nga la don bynta lang ban pynlong doh pynlong sam ïa ka seng VPP. Kane ka jingsuspend ka jong ki 3 snem ka thew kumba ki la beh ïa nga, ong u Bah Adelbert. U la pynkynmaw ba u la pynpaw ba u kwah ban rung sha ka seng kaba ym kwah ban mih shuh sa tang lada ka don ka daw bah, hynrei haduh mynta ym pat lah ban pdiang ïa ka jingshah suspend ha ka seng VPP. Wat la ka party kumba ka long ka paw kumba ka la beh ïa nga, hynrei lada ngam ïoh shuh ban ïakren ha ka kyrteng jong ka seng VPP, hynrei ngan nang ïakren pat ha ka kyrteng jong ka Voice of the People lane sur jong u paidbah, ong u Bah Adelbert. U paidbah um dei ban klet ba ha ka por ba nga rung sha ka VPP nga rung ha ka nongrim bad nga khlem rung ruh ban pan tiket. Nga rung bad nga ong ïa ka VPP ba lada ka pdiang ïa ka reservation policy ngan rung sha ka VPP bad ki la ong hooid. Hynrei u paidbah u la shah ïalam bakla bad long shongshit bieit. Nga kyrpad bad kyntu ïa phi ba ka don ka por ïa kiei kiei baroh, sngap bad puson bad sa bishar ma phi la ka dei ba pynbeiñ ne ïaroh. Namar ngam shym la wan ban pynksan ïa lade ne ban pynrem ïa kine ki paralok. Nga shu ong tang ïa kane kawei, ma ki kiba pynkheiñ ïa ka jingïakut. Ka State Reservation Policy kam dei ka issue ka jong u Bah Adelbert Nongrum, ka dei ka issue jong ki samla bad ka jylla. Hynrei balei na ka liang ka seng ka ai jingmut sha ka State Expert Committee tang ïa ka job reservation on population. Nga la kylli ïa ki shaei ka academic reservation bad shaei kata ka roster kaba ngi dawa ba ka dei ban treikam noh nangne shakhmat, ym da kaba pyntreikam naduh mynshuwa. Ngi hap ruh ban rah ïa ka mat halor ka creamy layer, kumno u khun jong u MLA un ïakhun pyrshah ïa u khun uba die wai dong ha ka reservation policy. Balei ka party kam sngewthuhsih? Ki don ki riewstad, ki riewnang, ki don ki riewheh kyrdan. Hynrei ka dei tang kawei ba ki kwah ïa nga, uba kren ba ngan ïai kren, la ong u Bah Adelbert. U la ong ruh balei nga leit ïaid lait lada ïa ka jingïateh kular jong ka jaitbynriew la pynkheiñ, kumno ngan shaniah pat ïa ki. Nga khlem mih na ka party ne leh ïa kaei kaei kaban pynbudnam ïa ka party. Hynrei nga leh ïa kiei kiei ban wanrah bad ban kyntiew ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew bad ban ïoh nong ruh ka VPP. Wat ym ïalam bakla, ngam long uba ïaleh pyrshah ïa ka seng, hynrei nga dei uba ïeng pyrshah tang ïa ka rukom treikam. Namar ki ïaid lait na ka riti treikam jong ka seng. Dei ma ki keiñ kiban sngewthuh ban bishar bad ngam dei ma nga uba pynkheiñ ïa ka riti treikam ka seng. U Bah Adelbert u la ong ba ngan ym hun ne pdiang lada phim khot ïa ngi markhmat, ka suspension ka shong ha phi. Hynrei lada phi shah ïa nga, ngan kyrpad ba phin pyrkhat biang da kumwei ïa kane ka jingsuspend. Khot ïa ngi, ngin ïakren haba shit haba shai bad kum ki rangbah bad ngin ïakren lang. Bad lada ka dei ba nga bakla, ngan pan map, ngan dem, ngan nguh ïa kita ki briew kiba kwah ïa kata na nga. Hynrei lada phi bakla ma phi, kam pher, ngan shu ong, ngin ïa map noh bad ngin ïa klet noh.